This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Nakajingpau perthai ka jingdon kti ka Sonam Raghuvanshi ban shemya ka jingem ukurem jongka u Raja Raghuvanshi kat baki dangwan kai honeymoon shekani ka Jylla kala penlong ya ki babun ban penpau ka jingbitar ka bajur halor ka jingsha penthok bria ka Jylla ha ki bahi yang asam jongki ne ki shikurem nalor ki lat pathai kubor ki ban naki wei ki Jylla. Nakalyang ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Drivers Association AKMTTDA ru kilami syakmat ban penpau ka Jingsniew halor ka ni ka Jingjia bat ban bu ka Jingkentu baki bre ki bawan nabar ki dei ban Pyndonkam dagi kali jong ki Trai Jylla khnang bakum ki ni ki Jingjia kinom mi su. Habakran sekilat pathai kubor haka khandai tere ujulliu araja arpusan uba rikaldi dokling u presiden ulaong ban nakalyang ka sarkar kade ban shimno ikilat kilenti ban perking ya ka jingwan rung ki brio ki ban nakiwe ki Jylla syakane ka Jylla. Nolor kata ulaong ru baki brio ki bawan nakiwe ki Jylla ki de ban Pyndonkam dagi kali jong ki Trai Jylla khnang bakum ki ni ki Jingjia kinom jiasu nang ni syakman. Ipen pauru ya condolence nam takalyang kitu ki yang kesem itu senrang ai ke belajar ya u ipen pau ka Jingsniew lem nak kata kalian juga seng jungi kinong nya kali kamai terus ke badai nak Jylla jungi bat hakapai dei bat kata pat ke ke bang kwa ban pen shai shapi ki press ki media hakani kam ke bah laja kumni dan nak kalian ke jong kitu ki nongwan Jngohkai ni ki belajar kum tu kum bapilai ki press ki media barok koi ke India ki latip bat sebrok pertai ki labnai ke Jingjia hai Jingjia kitu ki arun kum ba menem step ni yok bor kum tu wakatuka lok jong tu brio bala sap nyap raja kelawan ban IT LD bat ki lain lok kum tu kila yo ban kem te ina kali yang kejongi kinong nya kali kamai ki bari hi na ka Jylla Meghalaya barok koi benong nya kali kamai barok hi ni sngu ban ong ba ni perem kum kini ki bar khoj ban ni da kwa ru ni da thrang ru ba le si lada ngiyo hi ban yalam da ki Trai Jylla kinong nya kali kamai ki bari na ka Trai Jylla jungi hi ki lokal ong mai no asai kan num darat jah du kato atu kumba pilai ibat pilatip ba kiwan chani kidara ya kitiar ban penmensau ni ban laplan lupa ban penyap ya ka utu brio raja te nakaliang kejongi ke bang ikwa ban ong nakaliang nong nya kali kamai ikwa tang kawai kalong bana ka liang ka sarkar makan non ke jing yadal ni ke jing perking no ha ban rung ban mi yakini kali ban bar state kibade pibam dei na ke Jylla jungi pat ke bang ikwa nakaliang jungi kalong balata ka ban ba kan ba ya ke Jylla jungi barok koi ka ba ha kalong bala dang ina ban Pyndonkam no daki kali ki banak ba na Jylla jungi hi kinong nya kali kamai kata ka de ke jin ka ba ha namta ka jingda namta ka akor ku buram bat ka jingma jimsal ki bade ke Jylla jungi ki ban nangi sakmat kinum dei shu ban mi kum kini ki jingja ki ba ladep ja kini kisngi kini kitiyo banai baldap ki tayo baladap halor kata ka ba ni na kaliang di jong ginong nya kali kamai hi barok ki benang ke Jylla jungi ni da trang ni da angnut ru ata bakini ki Trai hotel lani ki homestay ki ba per ki belan pok Jylla jungi le se ki da mendai ki agency ru mo ade punukta kin ni da kerpat ni da ke banjur banani sakmat bangin mi shu mungkin ki Jingjia ki ba pensosi bat penbutnam ya ke Jylla jungi tinggi da kwa ni banjur balada phi kwa ban pha ikinu nu ki tourist ki ba kwa ban kam kali ne ki guest house ne ki homestay ki hotels ba per ban pok Jylla jungi wat ki agency ru pindas mo ba ban pha hi de ki Trai Jylla jungi kinong nya kali kamai ki badai na pok Jylla jungi habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha Pyndonkam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi the office jong commissionariat of food safety Shillong Meghalaya